Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki shijur ki trei pulit Tripura ki Shah kem hadien posted ka video ka pyni rong ya ka pisa da ka kurim jong constable ubala penlong ya ki paidbah bandawa tokit yaki ni ki shijur la tip kum ka men ka de Barma ka balong ro kum ka constable ha Agartala East Police Station baru ajit de Barma ubalong ro kum pulit jong ka 14th Battalion jong ka Tripura State Rifles. Haka video layu iru yaki song pisa balabu Ahmadan badro balayu i yaka Bri U ka basyong harut jong ka pisa. Hadien kani ka Tripura Police kala penlong yaka jing tokit badro lakem yaki Kyrshan ngut. Ki pulit ki layat ru baya kini ki Bri U la tokit balatip ru yaka trei jong kani ka pisa kumju ru na bami kani ka pisa bat lada kadai ka bayo da ka bale ikikam persyaan. Kani ke video kala paidbah Kyrshan social media kabala penlong ru yaki pulit ka Salema Police Station dahlai district bentokit yakani u mangchar iper bolong ru kum Inspector General of Police IGP jong ka law and order uloong bala register yaka case bat ru la tokit bat la penya yaka jing tokit syakmat halor kani ke jingnap. Malo kyo ke tondo dang wa ni malo kyo shulu no kiri urun chin bantar la ki